Kakatang pa badukon badaman sem bakod. Amen. Ka jing e jong try jing yu Jesus Christ bad ka jing e jong oblay. Lembat ka jing silog jong amen sem bakod kinon rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi ru. Kohan men ko para how try Jesus Christ. Menta kasngi kabalang kas rake ya kasngi buram jong ubanabas bakod hu apostol. Hakan ekasngi lakhot yangi malpan kan mau yang abade pi bamangi ngilong kibru balajet jong oblay kum kita kesenran lanaki apostol ke jung u ban pen priang ya gospel ban penyar ya hima ke jong oblay dan mata kedau hakan klemat kelin kong yalade marway ngilale am ya kana ke kam ke boblay lapan khamti yangi ban yalap ke gospel ke jong try ban pen priang ya ketin ke jung u ban pen yar ban pen scam ya ke hima ke jung u ha kane ke prathei la khod ngi ban le da kine ya ki ketin ki bang ikran da ki kam ki bang le man la kasngi yo le seng la pen khen ya kane ke hukum yo le seng la man pendap ya kane ke jung ai kam ka jung ble yang abade phi te kom ta to ken ko hanmen ko para kat bang yuan ban shipmentra ha kane ka mas ke bkhoj ngipen khoj ngipen subai la de da ka ba ngipen ma khmar utrai blei nak benta ki pop jungi kerpang e ka jing bomla ka jungi ban yalap ya gospel ka jung u nga phla how blei badan bor baro badepi ko hanmen ko para bang alale pop shibun e da ka jing purkhat da ki kten da ki kam da ka jing leklet da ka jing le palat junga da gijung le palat junga da gijung le palat bakra we junga damar kata ngakarpad ya kamaria bakhoj kabaya sa kathei sati ya ke angel batkiru khoj badepi ko hanmen ko para banduai na ka benta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unisne yangi madlama bigi pop jungi unyalam yangi sha ka jing em bom jukut amen. Rat ko blaze ne yangi try can rat ko blaze ne yangi Christo ma ko Christo ram ko no venim jongi venim yangi rat ko blaze ne yangi rat ko blaze ne yangi Christo map ko Christo rap ko no benim jangi benim yangi Tongin yaduai ko blei me bala hukum ba yau Barnabas bakhoj u bala dap da ke jingej ba daw men sim bakhoj en pen kerpang na ka benta ka jing pen kala ka bamut ya ki gentle to ai ba gospel u Chris ya ka ba yalap da ka jing shirham en pen bena tista ha ka kten bat ha ka kam Daw turai jungi Jesus Christ kun jung me ubo imbat basan sha rengkat bat me ha ga jungi long ka wei jung omen semba khoj ublay junam la junam amen Kajing play na kitab u Hosea nong yathuk lupa kumne u ong utrai menbau Israel u dang kunlung ngala id ya u batna Egypt ngala khot no Yau kun jonga, penban kat ba ngadang kot yaki, kata kinang pet jengai nanga.
kiai terwa jing kinya hakibal bat kiai thang dup hakiblei thau penban dei manga uba lahikai yaki Ephraim banyaj ngalara haki yaki sangti jonga Henry Kimshem latib banga la penkhia yaki ngalaring yaki dagi telai jong kacing sngosen dagi kinjri jong kacing bat ngala kelalong hakikum uta ubara yau kunlung hadu kinong ap jong bat ngalangu hadu haki bat ngalap sayaki kadunut jonga kalalang hapo jonga kacing sngosen jonga kanang kam kraw bat kam melung ngan aili ya ka jingbitar ba sngoshir khei jonga ngan penjot shu ya ka Ephraim naba ngalong ublei ubreu uba khuj hapdeng jong phi bat ngam wan bat penjot kaktin jong utrai
trai don rain kat bat pi ka jing pule na ka gospel ba khut kat kum u Matthews Abraham hame ko try hakata ka por u Jisu long haki apostol jung u to yalap kat ba pidang lek daong kahima beneng kalajan to pen kot yaki bapang pen im yaki bayap pen khut yaki basanyang lengkut be no yaki ksut pilayo piru toy wat tep siar na rupa nepisa tingka haki sai pan chungpi wat rapla na kabanta ke jinglek jungpi lemne atli ki sopti lemne ki juti lemne udingdu naba unong trei udon hak banyo ya kabam but hakanu kanong ba ne kanong red ba pirung to wat yaw breu ba bidor hangta to sa bat u hadu ba pindami nagata gajaka haba pirung hapo ying to ai jing kublei jingsuk lada kata ka ying ka long ka ba bidor ai baga jingsuk jungpi kan sa hapi lada kamlong ka ba bidor ai baga jingsuk kan pai biang shapi bad lada uno pediang snu bahaya pi lemne shashkor ya kiktin jungpi token terno ya pompom na kikijat jungpi haba pi mi nakata kasnong shishang ong api baha kasngi bishar kan kamjem ya ka Sodom at Gomera ban ya kata kasnong ka gospel jong utrai ka jingyero ya me ko Chris kohan men ko para kanai ka sngi habang irakhe ya ka sngi kan mau buram u apostol jong u Jisu Barnabas ka khot bat ka pen kan mau yang abadipi babaro ngilong kisanran jong u Jisu ngilong kisanran jong u Jisu habang ngilong kisanran jong u Jisu ngi haban pen kan mau yalade man ka sngi man ka por bat man ka khlemat ka jinglong sanran ka jungpi kam dei na ka banta jungpi hanrei dei na ka banta jongki wei kam dei na ka banta ka jing mentoi ka jonga marwei ka jing mentoi ka jungpi marwei hanrei na ka banta ka jing mentoi jongki wei om dei tang na ka banta ka jing kurku ka bangai don kam ka jing im hanrei na ka banta ka jing kurku jongki wei om dei na ka banta ka borom ka nam ka jonga ka jungpi marwei hanrei kerpang na kabanta kaboram jong ublay bat kaboram jong kiway pat kanay kabaw Jisu kransyay hanga badepi lengba ka gospel jong Matthews kalanong ka basipaw kalain ka bahnyew hadu kasan ka ba ngidang supule mentan kohan men ko paraw Jisu ong syay nadu basdang jong gospel mentagas ngi kakamram jong pi kum ki apostol ne kum kisanran kadai ningkong nang syabe banyalap ya ka gospel banyalap ya ka gospel ban paniare ka hima ka jong blay ban panskam ya kana ka hima ka jong blay den matakadaw kli halade manga ban mapi ha ka jinglong kristan ka jungi ha ka jinglong sunran ka jungi ki jinglong nongbut jungi of Jisu ngila persang na banyalap ya ka gospel kumbangi layos ngo kohan men ko para ha ka jing duai lumlang ka bangila duai ngi day banyalap ya ka gospel ningkong nang sabe da kiktin ki jonga ke jungpi ngi day banyalap ya ka gospel da ka ba ngi em ya ka jing em ba bha jonga ba jungpi hatong ngila persang na ban kran sikentin ar kentin hakmad upaj ba ngila persang na ban kran sikentin ar kentin haki bahi ngasem jungi lane haka paramarjan ke jungi ne haki lok ke jor jungi sepang ukres sepang ka gospel ka jungu sepang ka jing it ka jungu sepang ka jing hikai ka jungu ngila khot nem ya kiwei ban bud ya ka jing im ka bau Jisu la im lane ban kit ya ka dagdikna ka bau Jisu ula kit la ba ngila kren nem ngila persang nem ban pasiaw ha ka skor jong kiwei pat ki breu kata ka bang ha ban kelin ko na sabe ngila persang nem kabar ka bang ong Jisu la kren sai nga bar pi ngi dai ban em ya ka jing im jungi
ladang im ya kajing im ka babha kajing im jungi ha kita ki value la ne kita ki jinglong babha ki bau jisu dala de im ki bau jisu lahika yang abade pi ngila yalap iko gospel ngila persyang nem yo le se ko hanmen ko para ha ka jaka bangin long kita ki bru ki ba witness lana ki ba aisaki ya kata ka hima ka jong blai leng ba kita ki jinglong babha ki bau jisu la a yang abade pi ngilong penban kiba pentelor no dah kebangi impersya ya kita ke jinglong jong ka hima ka jong blai dah keba ngiem lengkar ya la ka jong ka jing im dah keba ngim persang ban le bha ka jing im jungi dah keba ngi yalap ya ka gospel ka jong trai dah keba impersya ya ka gospel Kohan men ko para kanay kamday ka bau Jisu kwa kanay kamday ka bau Jisu ukhot yang abadepi. Bangilong persya ya kahima ka jong blay. Bangilong persya ya kita value la ne kita ki jinghikai ki jong u. Kohan men ko para u Jisu unang ong susu akmat na kabanta jong jong pi kan mau kat ba pidang im ha kanay ka perthai kat ba pidang yaj lenti kanay ka perthai kahima ka jong blay kanang jan. Den matagadaw kat ba pidang im ha kanay ka perthai kan mau nengkong diang akmat jungpi ba kahima ublay kanang jan nakbanta junga ba jungpi lada kahima ublay kawan hakano ka klemat ne ka poi hakano ka ya nakbanta junga ba jungpi lada ngimle ya kanai ka bau Jisu khot banyalap ya ka gospel kapulom ke jung im junga ba jungpi kum kisenran ki jung u kum lane kita kibayalap ya ka gospel ke jung u Kohan men ko para u Jisu ai kam yang abade pi shibune kumbau la Ukraine saya ke gospel ka kamram jung pi kanang de shu ban kot iki bapang hato ngila persang dem ban lekta ban le duai ban yarap ya kito ki bapang ki basitom ya kito ki badan kam ka jingirap ka junga ka jung pi u Jisu nong ang shu ka kamram jung pi bade pi de ban pen im ya ki balayap yo le se ka kam ngisnutho Kabau Jisu ong hakanay ka kelemat na kabanta jungi ba. Pen-im gibayap om day kitu kabayap kamet hanrei kitu kabayap kamen sim kitu bayap ka jinglong. Ngila persang na em ban pen-im ya ka jing-im ka jungki. Ngi persang na em ban pen ki-im biang ya ka jing-im babha jungki wei. Kanay kabau Jisu kwa. Kohan men ko para de matakadaw hakanay ka sngi kabangira ke ya kanay ka sngi burom jong u apostol jong u Barnabas. Ngi de ban wanra kajing kurku na kabanta jung ki wei da kajing shilor ka junga ka jung pi da kajing shirham ka junga ka jung pi ngi dei banwan ra kajing im hakane ka perthai kajing im haki wei pat ki breu kajing kurku kajing bha ha kajing im jung ki wei om tang ha kajing im ka junga ka jung pi marwei den matagadaw to kain ko hanmen ko para ngi duwai hakane ka sngi ban ngi IT la de hautrai bautrai walapan khamti ya ki apostol ke jungu ban yelap ya ke gospel maki kila le ya kata namar baki ya dan rengkat badu Jisu namar kila im ya ke jing im ke bau Jisu la ai ngama phir kumju kita ki beru ki bau Jisu la jet ban long kum kisenran kum ki apostol ke jungu ngin la ban pandap hok ya kan ke kamram la ne ke deity ke ba ulapan kham te yengi ban yelap ya ke gospel ban panskam ban papaniar ya ke hima ke jungu and you rock ya Jesus Christ Yang ngin pla yala ka jong ka jingej nga ngej au blai pa badan bor baro onong thau ka beneng bat ka khendau padahal Jesus Christ khun ba marwei jung u utrai jungi ya balapon no man sem bakhoj ya balakha kamaria thesati bala shala be no po Pontius Pilatus la sana phna yu la yab bala tab yu la yar sikbayap ha ka sngi ka balai la mi pat ni ka bayap Ula kiu sabneng usong sakamanu blay pa padan bor baro nang ta wan pat ban bishar ke be imbet ke bayap ngangei daw man sim bakhoj hakabalang kathalek bakhoj ha ka jing selo ke rukhoj ha ka jing map yakipop ha ka jing mi pat ka do bad ha ka jing em bom jukut amen
Ia yang kami Toduai ko para baga jing kenya jing aba jing pi kan long ba priang huna kemadu blei kupa badan bor baro. Jing pi na kebenta ga jing ro bat berom bat kateng ga jing u ka jing benta ini bat balang ba ko jing u baro ka wei. Topen ko da ga jing kerku jong me yangi ngi kerpat ko try ya ga jing ai ki bangi la trwa knang ba da gajing ai e jong me kin pen kelang hangi ya kading jong gajing e jong me da ka bau Barnabas bakoj ulara ya gajing shai jong ga gospel sha ga gentle dau Chris utrai jongi amen. Utrai udon rain card bat pi Token tu yalaki danod Tongin ang utray blay jungi Dasisha kalong kabasyong hok bat kabaday kadayti jungi bat kaching pen im yangi haman lakapor bat kajaka banaingu yame kokan rat kokpabukoj koblay badan bor bat bom jukut lengbao utray jungi Jesus Christ Namar melatay kabalang jungme kabayeng skam triang ha kanong rim jong ki apostol kabalong kadak bayane jong ka jingkut jong me hang ne apratay bat ka sakhi habaro ki jingkurku jong ka beneng namar kata menta bat pateng lapateng rengkat bat kenhon jong ki angel ngirwai hame nadu kedanot jongi kat bangi pertajam lang bat penbena Aku dublai kipat Breng bat protek kidap Dakaburam jome Wayo sana syatro Wayo sana klemkut Wayo sana yublai Bawan agak kereteng utrai Beneng bat percay kidap Dakaburam jome Wayo sana syatro Wayo sana klemkut Wayo sana yublay Dasisha malong bukot ko try katamay jong gajing kuy baro. Namar kata ngikirpa di me topan kuy penkentang yakin e gajing truwa jongi dagba pa yaman sim jong me kum kamjer halor jongki. Bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utray jongi u Jesus Christ. Hakapor baladino yu badala kamons ngobha ulap padiang ya gajing syasutam ula shim yukpu bad kabaingu yame ula kediaya u badalai hala kesenran u ong to shim batobam nakane pibaro namar kane kalong kamet junga ya kaba NIT
na kabanta jong pi. Haga jukur kom endala layabam ulashim yakukuri badagabaingu biang yame ulai hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai batbom jukut ia kaba en penmi na kabanta jong pi bat na kabanta kipabun na kabanta ka jingmap ikipop tole ya kane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing ngej. Bangi bam yune ukpu bangi dia kane kaku pen benaga cinta jombi Namar kata ngi bapan menta ya kajing yap kajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yukpo jong kajing em bad ya kukuri jong kajing pen em ngi dai nguai dem namar malanyeu yangi kibabit pan yang hakmat jong me bad ban sakri ya me da kabas ngored ngi kerpat yame bangi ki bayo banta kamet bat kasna mokres ngilong ki bal panyatli ka wei daumen sim bakhoj token mau ko try ya kabalang jongme kabla priang hasatla ka prathei bat to penjana ya ka ha ka jing et ringkat badulyo ukpa bakhoj jungi wilbert bishop jungi ka kanhun ki bishop bat baro ki lingdo token mau lemru ya ki hanman ki para shenrang bat kan thei ki baliyot ya da kabakarman ya ka jing mi pat badia baro ki balaklat no aga jing isne jong me to priang ye ki sa ka jing shai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi karpat ye me baringkat bat ka maria the sati bakhoj ka kmi jong blai ujis sa bakhoj ukuram jong ka ki apostol bakhoj bat baro ka khoj ki balapen sng bahaya me patang la patang ngilong ba bet banyo bantalem ha ka jing em bom jukut bat bengin yura bat pandan boram yame daw kun jong me u Jesu Christ. Da ulam badu bad ha u kan long ame blake pa badan bor ha gajing long ka we jong men sem ba khu barok boram ba gajing ro junam la junam. Amen. Kumbelah hukum yang ngi daw nong pan em bat kumbelah hikai ngi da kichin belai ngi nod ban ong ko kpa jungi ba habneng kalong ka bakhoj karteng jungme kanwan ka hima jungme kalong kamon jungme ha ka khendeu kumba habneng pa ngi menta ka jingbam jungi ka ba hala ka sngi batama biangi kerangkang jungi kumbang rogi mabi ke bless new yangi adwad yalam yangi sa ka jing panshoy henry da panlai yangi na ka bas new to panlai yangi ngi karpat ko try na ka jing snew baro ha ka jing spun jungbe to ai jing suk jing sanya ki sngi jungi knang ba da ka jing rap ka jing isne jume ngin laj barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing jenjar baro kat ba ngi dang ap khmelanti ya ga jing kerman bakhoj bat ka jingwan pat jong nong panem jungi u Jesu Christ ka jong me ka bor bat ka buram junam la junam ko trai Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk jonga ngai api wat pe ye ki pop jongi hanro ya ga jing e jong ka balang jong me bat ha ka jing spun jong me to ai haka ye ka jing suk bat ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me ma me uben bat basan shar junam la junam amen ka jing suk utrai ka dan barabor rain kad bat pi kongi ya trua ya ka da ka jing suk iwe ha iwe pat ka jing suk bat pi
hakmi ukun lang brod jong oblei hakmi bakit no yakipop jong kaprathei suk yang ik bala shakhat shakane ke jingkawai jong ukun lang brod ko kan rat ngam sung hab baman rung apo kaying ka junga han rei ong tang ten kaman sem junga kan sakhia hi kemat pat kasnam kris kan rei kan yalam ini sha ka jing em bam chukun amen.
nga Gisu kolok John nga Nangai di ladai ho try Gisu balawan rong ha kedanot ke jenga ke jungpi ha kenai kelemat lengba ke Eucharis bakoj doai bakanai ke jengi long ke wei jengi baru Gisu kanai boringi kan pan klanya ngi ban pendap hok ke kamram ke bangi dai ban lek menta ke sengi kam tam e bangi la ban pan priang kan ban yalap ke gospel ke jengu ban peniare ke hima ke jengu ha kanai ke pertai lengba ke keten ke telet ke jengi akran ke jengi ong ke jengi khana ke jengi bat ki peru baro ki mengi kendo ha ke jeng im jengi menta ke sengi bat ki sengi babot berkum juro bangen yala sisa ban yala bi ke gospel lengba ke jeng im babha jengi ke jeng im jeng ke jeng ek ke jeng im jeng ke jeng isnei ke jeng im jeng ke jeng snutu ke jeng pediang yaki wei bat ke jeng kloi ban map bat ban pan map ha ki wei ngai ti la de ngai ti ke yang ke sam ke jeng don kam jongi baro Otrasisha unang penrhem ya kading jong ke gospel ha ke jing mot ke jing perkat ke jungi ha ke danor ke jungi ha ke jing im ke jungi ya rok ni sengu yu try na ke benta ke jing baha na ke benta ke jing sbon na ke benta ke jing kurku ke jing uda ke bangi ong lang ni ro ya me ko Jisu ni ro ya me ko Jisu ni ro ya me ko Jisu Dong in ya duai. Kat ba ngi yop diang ya kesenjat jong ke jing im bom jukut ngi karpat rid ya me ko trai. Ba ya ka ba ngi penmenta daki shin jong ke sakramen. Hakas ngi ken mau jong u apostol Barnabas bekoj. Ngin la ban snutu pura ya ka. Da ukris utrai jongi. Utrai udan rengkat bat pi ublei badan bor baro unkurku ya pi pa padukun bat man sem bakoj amen to lisuk ij basakriya trai da kajing imba bha jong pi ngis ngongo ya ublei